Kumno paralok baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka Khasi Tyrka Channel. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da kane ka jingbam dih sha. Nga la shim une u besan shi pela, u suji 4 shamoit. Kane pat ka dei, u dei utu ata mo, ata shiteng pela. Te ai sa ka mluh, ai lang u shynrai khyndiat, sa ai une u pizza seasoning, une u masala mo ba shu ïoh unpopular shi shamoit. Te ai lang bad une u sohmarit ruh. Sa milai shuwa kumne, te hadien nangta sa ai sa ka um. Ka um wat nym ai ka um pjah ne ka um khluit, shu ai beit ka normal mo. Ki don ba shu ai um khluit ruh te kam long re, kan sa lang. Te king bha haduh ba kan da la long bha, haduh ba kan da la milai bha kumne. Ka dei ban long kumne mo, ym dei ban rben palat. Te da hadien hangta ngin ïa buh noh 10 minit ei, namar ba un phuh utu u suji ba ngi la ai. Kane ka la long peit une u la phuh utu u suji ruh. Sa ai une uwei u piat ba nga la dep ot rit kumne. Phi lah ban ai samken im ruh da phi kwah, phi lah ban ai u dhania ruh lada phim don utu u pizza seasoning. Ai da u sla dhania ruh ka bang hi. Te ha kane ka pan pat nga la ai da ka ghee, nga ai da ka pure ghee. Phi lah ban ai da kano kano ka umphniang ruh. Sa theh kumne 2 shamoit nga ai. Phi lah ban antad hi kein katno ka pan jong phi ka rit ne ka heh mo. Te phi dei ban pynrit ïa ka ding, ym dei ban pynheh. Sa ai sa ka ghee nalor ruh kumto khyndiat, ba kan ih bha. Da ih shapoh sa pynphai kumne, sa ai ghee shuh nalor. Namar kane kam pat biang ka ghee. Ka ghee phi lah ban antad hi ne ka umphniang ei, phi lah ban antad hi katno phi bam ghee ne umphniang. Te dei ban ih jai jai, ym dei ban pynheh palat. Da phi shet kumne une u jingbam dih sha em ne u best, u bang ruh bang bha. Kane ka la long, te ngin ïa sei noh mo. Nga te nga ot kumne ba sngewtynnat ban bam barit barit. Phi lah ban shu bam kumto ruh ka long. Da phi song tiffin ïa ki khun ruh ka best bha. Ka long jem ruh jem mop mop bha. Ban shet ruh ka suk, kam da bun kam palat. Phi lah ban tah bad kano kano ka sauce kaba phi sngewtynnat. Nga te nga pyndonkam da ka ketchup. Nga la mad ka jingjem, ka long mop mop bha, u bang ruh u bang bha. Sei pyrshang mo paralok. Sa batai kumno ka long ha ka comments. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.